Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakhasi Students Union Nongtmai Circle harengkat gajingya trailang bat kiwei gisnat trekam joga seng hakashi terik unai weng arjar khat khandai kala pelong da gajing khanra work permit bat labor license nakibar jala kibat trei balla hakishnong bat ki kentoj ba per jonga thai nongtmai ranja lapalang bat kiwei ki jaka U General Secretary ka KSU Nongtmai Circle uba Richard Maukio hakajing kren bat ka Batisi TV ulayatho ba hakajing khanra kaseng kalalap babu na ginong bala barjala ki dei ki bumdan satya ya ki work permit bat ki wei ki kot kisla ki babiang hagajo ko por ula ong bakaseng ka penrem jur ya ki kontraktor ki bawan ra ya ki nong bala barjala klem da penbiang pura ya ki kot kisla ki badonkam hakani kajing khandra jongi ki work permit ni syam babon na ki nong tre ki badi barjala kim sim la don ya ki kot kisla ki babiang kim sim la don ya wat ya ka work permit dan ka labor license kabala penlong yang ni ki khot ban penphai no ya kini ki nong trei barjala jaka ka kiwan nakaliang jongka seng hi barok wei ni penpaw ya ka jing sodiau ya ka jing bum chim kya jong barok ki kontraktor nomor ba hakini ki khniat singi la ui nakaliang jong ESP jongka is ka sales ila ai da ka notification kaba ki kontraktor barok ki habban late register bat bakin le verify ya ki nong trei ki jongki hamtam ki bar ki bawan na po ki jela ki bana sabar nrei hakajing khanra ka jongi mentaksi ni ba umdan manono bala pentrei kam nani bala bot nanti kata kajing betha jong nakaliang polis department ti nakaliang jong kaseng nginang penjur susu ya kani kajing khanra namar ba ni ya kajing tlot nakaliang jong ka infiltration department bat kumjuru nakaliang jong ka labor ngasngoban tha kani ka khubor lada ka not labor lani ka infiltration department kiduna bari hadu kata ki khot jong ka KSU kilong ki balakloi ban trai ban yarap ya ka ya bro artli department lani lada pisngo kum tarung aino yangi ya ka department aino yangi ngin pe ji mangi ya ka infiltration ba ya ka labor department khang ba ngin wan rapat ya ka songsuk songsngan ngin wan rapat ya ka jungyo ka yo lat ai kam ai jam ki para do ki para snam jungi apa pi ya ka jing khandra hakani ka singi baro jan chispa na ka chispa ki digi bon na po ki jela ba per te kan jayu ya ki nong tre bala ki khasi ki jongi ki ba menta bon ki ba ya klem kam klem jam te ngasem ya kani ka kabu bangan ai ki ka message ki kontraktor banang ni syakmat lada piwanra ya kinu ki nong trai barjala ngim pedang satya nrai pidi ben sim jwa ki trai muluk pidi ben penyo ai kam ai jam shoy ki nrai ki barjala te dal liru nakaliang jok sa ngim pedang bat ni snow banang ni syakmat kajing penjor jongi kat adu ba nyempat yo lada ki jong ki trai muluk ki ben trai haki construction work ki paper nginumpat chong thai nakaliang jok sa nakaliang ka jongi ngila tha ban song no ki jan ki nap ki jongki bat ngin sa ngila phoni ki kontraktor ki brai pek bat ngis no tu ba ki kontraktor ki dang slem tingim ban si mentang ngin sa IT no ki pulit bakin le ka ka bat nakaliang jongi pat ngin budien biang balasai ka sngi ngin lek pek biang ki construction ki bangilawan mentang sngi bakini ki ju ki brio kim dai shu bendan bat lada ki dai bendan kamut ka jing ketli ka la dai ya ka polis pan